Na Rympei U ka channel nabynta paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ka China ka Sdang bante ka dam ka bahe bah ha ka wa ka badan ha Tibet bat ka baya cha India ha ka ba uli kuyang ubade menteri rambadu uloong hi ha ka te ka jing Sdang te ya ka te ka dang ka Beijing ka menjur ha unno pra jong usnem balade bante ya ka te ka dam ha yarlung sangpo ka ba ha Tibet bat ka ba iasnoh bat ka Brahmaputra ha India. Kani ka jing sam boarding kan pen mentoy syakithan ki pamarjan na ka banta bakin pendan kamlang bat kumju ya ka jing dan kam boarding jong ka Tibet onggo khu board jong ka sinchwa ka ba ai khu board halor ka te ka jing alang pli ka bala penlong ha ningchi jong ka Tibet ka te ka dam anda haba an pendep ya ka kan long ka bay rengkat ka jing he bat ki lightly ki dam jong ka Georges ha ka wa Yangtze ka badan ha Central China bat kan lapat banbu jing yakitu ki basong sharum jong kategori bakan thup ya ke India bat ka Bangladesh kate kadam kan pen mi boarding haki santli ki jakashna boarding bat ka jinglut kan long ka ba 1.8 trillion yuan lani shispan ripunyo 0.1 billion dollar ongko khu board jong ka sinchwa ka India hau kala langkot baladep kala yakren syaka China halor kate kadam da ka baong baka day ban pej ya ka jingdan kam ya ka kabawan sa India ru kumju hau no pra baladep ka Beijing ka Kyrshan baka ni kadam kanam kata satya ka benta ka basyapo jangka da ka baong baka China kanya penbej lang bat kiri ki badan syapo jangka te kawa.